ka Office u Executive Engineer PHE Investigation Unit Division Shillong hakasipaw tarik urampang araja arpon rio kala penlong ya ka program Jal Arpan Diwas hakaban nakal yang katanat kala IT ya ka project Sam Umbam Umdi belatip kum ka augmentation of Lindam Water Supply Scheme Shaka Village Water and Sanitation Committee Jogasnong Lindam Penursla CNRD Block. Lingba kani ka project Sam mentala la ban penpoi syaman lagi tliu yeng hakatika snong bat kum joru Shaki School bat ki agan wadi center. Hakatika program la don lang ru daw ba lamri che karmon u video ka Penursla CNRD Block kumukongsan haringkat ka jia don lang uba ker dalang sin Executive Engineer PHE Investigation Unit Division Shillong uba Second Born Shooting JE uba ken pam kharkongor SAPHE Penursla Subdivision uba Ebran Kongtha rangba snong ringkat ki dekhot ka committee snong Lindam bat VWSC. Nolor urang ba snong la yo ru ya ka jingkran nai kong Gentina Khongsam member VWSC ibla ai ka jing batai ya ki pat ba halor ka jingtmu jong ka JJM bat pentem baki long yeng hakani ka snong bat ki badon baro kumba shispa prapo yeng ki yo na kani ka project ki sen yang mar nyo poting ka shibanai ban sumar ya ka project. Kiwai kibla ajing kran ki kantop yo ba Second Born Shooting Junior Engineer lem uba ker dalang stage Executive Engineer katanan hakabaw la batay banya bat pensngo thu yaki pat ba halor ka jing tmu jong kane ka program Jal Arpan Diwas. Ula ajing batay ru halor ki jing tmu ki be day bat ka Jal Jivan Mission bat kumno ba ka snong gari ban le ban penyat bat ban penne pensa ya kane ka project hadin ba katanat kala IT no ya ka. Tiền lại thì yo lại trên nên yo lại là cái mà rồi yo lại đặt tay để các công ty yo training itu tu có harus memang yang apa sau cái scheme JJM là bên Mỹ cái số mấy nên số cái định là mình ta lại phiếu sim để bằng trade cả apa lại phiếu sim là để chia bên giật bay là nếu na là nếu sao làm na cái một apa lại phiếu sim yo lại đó yo scheme sudah mình ta cái scheme kesorkan mang pingkatan hampo lai muslim la dapat la nakalai muslim kamut la kinyo scheme yang segan ka nakata kemudian dong pensai tapi jadi bagian ka jing krong kat ko ka jong training hakiti ki pot kesorkan bi mi ka de mang yang krong iman la ka we ka long jing yo hat he ba kla bi yo ti ba ka pisa ngam ka kita ki pon ngam ka si we ba ki pon rei em ka pisa direct ya ka sha katoka scheme JJM Intrai kampanye kita haka JJM scheme. Kat kung punyong siyang training man ito ka ko ang sinem arjal officer kason kam mang kada de mang yak krong yang man la kaway ka long ying nyo po den ka. Haman la kaway ka long ying de mang panmiin nyo po den ka na benta ka ni scheme JJM. Intrai wala ka taros yung haka rupam penyaj no. Le se la ka snong bayi kat kung kanyang yak penbej lang hanang kat ginong siyang snong la ibang snong bang krong kapalat na katakan nyo po den ka la ne la ibang krong kamuna na katakan nyo po den ka. Malay ngino ba krong pasol ka na kane kajong krong kan de na mintabang repair sa upay la de dia ka jot hapo ka lai po snem la de mang penhem pen bahasa ka tulong sa kaway shu yo em kajong ong piba pasol ka yo em bisa ka de yi ma ong ten pasol ka pin ba ka bisa ka de malay ngino ba be ka sa kane kajong krong be ka na minta ka de kajong krong na ma bang em ni kajong hatray sa kane ka bang kin ki kung ka la jong la dayu krong na minta ka ni ka la dayu ay pisaat na minta ka ni ka kamot ken ti ba ka ni ka de ka ki we de ka bang na daga da ko sa ka be na ka bang krong sa pi na ba hot try pis ka ni ka la da dia ka yo aje pi upat jod ro ong pi o ba ka de ka bang na hapen hiam mas ka ni ka pat hapen hiam mas no ko na ma le ba de ka bang na ko ka mangyakeran hamni kamni ko ka mangyakeran tang na ka banta ka ni ka ayom ka pamanta umri ka ka mangyakeran tang na ka banta no usnam pamanta usnam arya punre re ka ko ka mangyakeran na ka banta ka laway bak ka pateng ka banangwan ka pateng ka banangwan ngila siya ni siski hakis nam arajan rupo arajan niyo ginalin na ka ni sla patay ki ko jongi ti kinang danam ngimla ban pundu ki ko bang ko di kare nam dai na mangingiwan ang ngimuan ban yakran yakani ko ka pidi menta ngiwan ang ne bangin yakran yak ka bana ka benta ka future nak benta ka laway ka jongpi ikong manay ba ay jingkran naka liang jong kapidulasi ide ikong ipasyam phang ba mo kong ide ikong ipasyam phang ba yo ek jing kai khandia
yo jingkai khendiak tai khendiak sngi yo jingkai hakini sngi ke bagi bo ban ai program na ka banta ki member jok bidrosi ande ke patai ke pensyai ram ta jok pi kade ke ba ngi de ki snem san riu snem ni pule ye kata ni pule jingmod ye kata re ma i la yo kem no tang hi ji khendiak sngi ba yo ban ai ban ship training kane ka pen ye kane ka jing ya ka jing mo jing prakhat jok pi ki pai nang shop snong jok ni ka thai ni wa ka bi ki jok ni anre ka jing thumu jong ka jing ship pisa ka tang ka wei ka long ban pen sngo ya ka ka jing long trai ka jong pi ya ka ne ka ka bi ai ka yi ka jong pi ka long ka ju ye na thai ye pi pen so thu bai ka thai ka no ka mangar ka pi yo ei na thai bol sen hi nginam nang man sumar ka dei nam dei na wa le ngaro ka ju ei larang yo ei nginam nang man sumar mo hang ni peni man ne ba kani ko pi ai nang ni national ju pi ngadi si ngadi nomor mo yo ei dari mga tin ni ngadi kiyak ken mo te kalau mong ta ken te pi ru ka ju ei nomor ba yo ei te pinom nang man sumar na ta ra ko la pensai man yo ba ka jing sim pisa jong sarkar kali tang ka wei ka ba ba pen sngo ha pi ba pi don ka ta ka jing kli na ka banta ka to ka tiar ka pi thi ni mo pi tenang tak ada ngi wan kanang sini ban wan ai jing kai pi ban wan ai jing pen so thu pi ma pi pin so thu ya ka ka bangi ai ba pin nang kum no pin ting kai namar kum bangi te pi kum ka ke jingem malarang ngim nang marsumare ka tang kini kinjat senam tiba salit no ku umru kan saja no kita ma ki bajur ki ja kalang ki partai kita ma ki bajur ki ja kalang partai tang nak daw ku Pilipinas kiri Afrika kanu ki beri ke selang kanu ki beri ke sertok ki ya di ki 4 kilometer balik tong ban ba si kiu ku bat ku ka bagi yoru ngani thu ipi kale ku ka ba ngatrai ka ba mi na la jong pi ka dak kham khot ka tu kumya kata ku ki sim bakira si bandi kata ka di jing sangsot jong ki long yin jong ki beri ku berana ki dong kitan kejelam me kala ya jungi kari kasi jungi kari ke jaka ka beron boktam baginang yo ya kani kari ka bagi ong syaka kari ka bi ublei kari ka bi ki play hakaba ka ai ngi kiniki jinga ye ki kodor tam ngiyo yo slap ubuan tikna haman na kisnam handai na ka jingle ka jungi pat phini i ba ka jingwan yo slap tek tek i ka bu ting no kari nong dai na ka jingwan yo slap ka duna pakane pitep kali na ka daw balai pijui ne me ka skum de kiu na thai pi no ka skum de kiu ne Tara pi ai la tu kiu mun mi na to kas kom mun ya ji un ya bini ni inti kadai nom de na ndai sin pi pen thodi to kas kom kiu le kom no la ne ka ronga ma pen thod kale kom no kan pen kerto kalai pi em kadai nom de na ha ka jo kor kom ka mai mariang ka jo ngiru la pi pen thod ka kan pen kerto kalai pi kata kali kenten ka bagi haban no kan pen kerto kalai pi ma boleh ba kan ai jing steng pi pat te kadai ka ni ka por ka pamanta ka bangingin kenten pen rio kini ke program ka pagi buang ni kami ke program ka pagi subuh kan pelong kom tu macam perle tamasa ni kini ke program ka pagi wan dak ka mensim ka bakhia banong ba to nadu menta ka sngi ngin yami nakani ko hol da kata ka mensim ka bakhia banong ba gindan kata ka jing smo ban gindan kata ka jing mer ka jing perkat bangin pankala ban bangin priang ni ka jing pankala Uba lamriche karman video kapen ursla CNR di blog kumukong san ula ai jing pensai halor ki program ki ban nakaliang ka office jong u kala ban le hakabaya dei pat ki kam daka jing trai lang bat ka office PHE hakani ka sngi lapan i ya ki tiar ban test ki batip kum ki field testing kit FTK do ba second consider water chemist PHE Shushu lapen bernya yaki pat ba hakani kasngi da kajing shat tanrai na kinong shong shnong kablatip kerteng kum ka shat kiu yeng thamai na lor ki jingya merjing mod hapdang ki pat ba bat ki officer Prasya bhalik baju kini ka jal kini badi jal sakti jal arpan ne kade ka ne ka water recharge kumno ba ngin ben ki im yang yakini ki tolong baladu lane yakitu ki ka tolong ka baraj po khando kumno ngila pan pon susu kawai na ta ka long ka jing thung yaki dieng ki yaki dieng ban penduna ka jing pom dieng ban ban thung susu pat yaki dieng khang bakin balas lap kan yo kejit ya ka kan long kan pen dap seti sapo khando maka seti sapo khando seti ka ka hakaba ki nakta pa ki mi si kini ki terlong
Te ni dan kamat pende ekthia ka badan the pokhando da ka bangi penduna ka jing pom ki dia bat ni nang thung susu ki dia. Te kawai ni kita ki we ki bentaro kumno ngin la ban penne ne ban pen ki em su ki ni ki ka ka badan ha pokhando ka long ban na kawai pa kawai ki long gieng le se pila man snai ki ni ki sopet ba ki khot. Kumno ngin yo ban snai kita limba jo ka VC ka jong pi naka MG jongi la naka scheme sis pas ni nila ban ya trailang nampang yo intek supet kile intek supet hapo kamera klieng ne hapo ajan ba wan ki nala jong pi bila sna tek supet bakan lang kan yo kejit seti spok kendo bakan lang te ngam de naka department jong pi mo rete at least basic an I balong kum ka jing tep lang ko pai ngala ban pen batai kat tu kat ni nama ta jong pi ni gular bagi pendekam hok ya ka mat ni kian na jing pendu mat pensep ya ka sumar bapak penkuy ya ka telapum jongi bagi kisau dong sampun jong ka ni gular bagi kenciu yang jing kuy basumar kuy yang kasong dong sampun jongi ni gular basumar supian bapak pendek pensa yang ikhtiar kiba kasoka kelaai hagi kum katopum ipaikum baki we dekat lang maro ngi kular man pendek pensa baban sumar yahaum bacam tam yang kami marian nafanta kamenta bakapaten kepanuan Layo kujan ni ingin ikumbang di anak TV jonghi. Jadi lain ni bang Sumar Sukher yang kita ibak layo Nagasoka. Jadi lain ni bang Shikti yang kini skim kumbang di Nagasoka. Layo ni haki school ya kan body center bagi ying kerpasnong kikuran hapa senong jongti. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.